Uh-huh. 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 Tip KUM U SLAP. Viva shanga da kajingi KUM U SLAP ha kamay tabatsni Kajing school khiyat lada pim don hajan Kajing im jonga kadap tang kajing kermen Hakapor bafiwang kamin sim kakmen Kajing iye jong fi kadap hanga Kikmat jong fi kipin kilaya Kajing mujing perkat jonga Kajing iye kawang shanga KUM U SLAP nabneng Hakajing thu ba pa jong fingak men shisha Fila tia ka donut jonga Fila wan hapo kaming sim jonga Tip tip KUM U SLAP firung ha donut jonga Fila tia kajing iye jonga Kapor ba fiwa Kajing iye jongi kadap da kajing suklinte Hakarong jong kasyatringin yay lang Hakajing dap uslap nginin yaeng lang Hakalinti jong kadonod ngas nguyafi Hakamiet baslap kajing iyet kapins ngubayangi Fila tia ka donut jonga Uslap jong kajing iet ka syong hangi Tip tip uslap yurung ha donut jonga Fila tia kajing iet jonga Ngasnuk men ba kajing iyet kawana ublay Oh, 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 Donut jonga ka iyet ya fi haduminta Bat kaslap kasakia kajing iyet ka bashisha